Dang hakitayo balala kiladan ke bakali kumni. Balai badan ke bapen kelalendat ia kadur kadar lane ki almanak lane ki kalendar haying yap breu lada jah ke por bayap ki bahaying lane yap mano-mano hakatu kaying. Kanile se pila bancem kat hadu kini ki sengi ki ba menta dang don ki ying ki sem ki ba wa perdat ane pen kelalendat no. Ia kadur kadar lane ki almanak lane ki kalendar kumpangi juang habaja bayap mano-mano haying hasam la banlong bayap ke kemi ukpa ki khun kum ta ter henrai don per ki ying ki sam hakini ki sngi ki bom chemla pendan kamshu lane ki bom chemla le shu ia kane ka rukom ha kaban pen kelalendat ki dur kidar ya ki kalendar habaja bayap mano-mano tongin sia phai lingkot kat kum ga jing batai baga jing mut ki khasi hindai balai balapan kelalendat ia kene kadur kadar habakiwa haki ying gisam lane ye ki kalenda ki almanak ki babu haki kamra syongkai na haki no ki kamra tunginya pet menta kindian ki temen ki jukhana baya ka jingyap ki khen bat ki nyau ya ka kum ka ka balong mar khongpong ya ka jing em halor jongane ka nongrim ki don ki brio ki ba perkhat bat ngai baha ubriu ubalayap ki baro ki per lane ki shong kong pong no kumbadon ki baong lane ki bakeno kamlong shu banya kren banya dai bat kum ki briu ki badang em kaladon gajinya per bak labang kum kadak jongkane kat bakila kila le no da kum wepan la hakabam kadi kasat ka khlong ka riam ka ben ka thia kadam bat ki bakum kita don ru ki balik tangkawai don ru ki balik kambon ban pengkela lane ban wa perdat no ye kitu kidur kidal lane ye ki kalendar tang ka ba khambat kalong ban pen idang ba utane kata kim dai shu ki badang em henrei ki balayam lada ka badang em ki phai mi ngi andalayap ki ngai ba ki phai shisem ngi lada ha ka por badang em ki spong shikaman andalayap ingat bagi spong sekadian. Lada habadang em ki kerwat sekamon andalayap ki ingat bagi kerwat sekadian. Kumba ki jule hakaba pen spong thau tenro thau krong bagi we de. Bat laong wat yu tumpau ru kim juta shun na ba juta henre kita no na shalendat habaki song kwai ya ke senayam. Ki bala banwan jingok ya ke ying kesam. Kum ju ru ki le ya kwai ki babun kim ju kho snam lane khot ya u. Henry ki shupya telan snap haba ki song kwai ya ki snayam lana ya ki do ki nongyam ki don katu kat ne ki khana ki bala thiel la than tawyar ya ka dei ki jingle bala ka dau haneng ka wei ne kita ka long bala ong bala don teng ha ka wei ne ki dong ha sor shilong ne ka sor laban ba jukhat menchwa wei ubriu ha kamra thia ka ba uju thia pang uju sngoba ban bu ka wei ka dur ka ba u i e ban pen uta ubriu ula thia pang la kham slam bat la don bon ki ba let pai let jingo ya u ki ba tip ya ka jingye sno ka bajan ha pedeng uta unong pang berkata ka dur ka badan ha po kata kamra ha jan jing thia jong u anda ha ba ki sngi ba ka jing pang kala trejur ber unong pang ula sngutu bo don perthai la ne umla ban kerda shu ai ula betha no ye ki ba haying bakin sngoba ban penkela lendat no ye ka to ka dur bat ki ba haying hasam pat kila sngo diau namar kila lam snuthu ia ke jingmut jong u henrei kila le kumba ukwa khendiat puar hadin kata utau rang ba ulayam no bat kata kadur kala sa lendat kumta kumba julong ha usnong utau kilok ki joar ki balai chakata ka ying yap bru kila yo i ya kata kadur balawa akan ro ha ka jinglong lendat jongka hadin kata ka jingjala don pasaki wei ke bapen kala ya kadur habaja habayap mano ha ka ying kesam jongki kata kadeka jingat bagi ngat bak ubriu anda ulayap ulalong kongpong lot ya ki ege baro kumta na kata kadang ki sangat ban pengkelalan dat ya kane kadur ane ya ka armanak ka badan haki kamra jong ga yeng gesam jong ki doke bayam henrei kumbalong mentapat ya kane ka riti lane kata ka jingat amsyam labun ki babon dan satang katukat ne ki bangat bat ki badang le ya kane ka benta kublai shibun